Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Haba penjur syushu ya ki jing yakhi ban persya ya ka jing le kuman jong sarkar India ban menjur ya ka jing pentre kam ya ka airline permit ha ka jilla Meghalaya ki kan hon sang balang beper jong ka jilla ki badan hapok kshatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization ki lapan bana ban pelong da ki jing yakhi habarok ka wei ka jilla Meghalaya kata harilom khasi jaintia bat kumju ru harilom garo. Chairman jongka komso uba Robert June Kharjarin habaya kren bat kilat patai kubor haka khat artarik unok pra arjar arpo ulayatho baga komso kala shim dakarai ban penjur syushu yaga jingyaki haka khat khandai tarik unok pra arjar arpo hanong ba shalong bat hagi district headquarter jongka jela barok kawai katba haka laipo tarik pat kabadai ka lengko sngiyap jong kiang nangba ubalong uklawat jongka briu nyutrep ka komso kala shim dakarai ban pelong ya ka torch rally lani ka jinge ya pajba dakabara dong musa hanong ba shalong ha ka por janmin ti dakawi ka jimut ban dakawi ka sur ngila ya kun ba nginang penrehem syushu ya ka jinge ki ban dawa ya ka LP bat kumju ru ban dawa ya ka MRC amendment bill ti kumba pitip ba haka khat khandai tarik ka ILP resolution kan dap sisnem thik ti hajing sha kaladi bandi kasngi jong hajing le kamen yangi ka jamdru nomor kadi ka resolution jong ka jing dawa pentri kam ILP hanre ka basusi along panban ba ka bandi panban kasngi jong hajing penrem ya hajing sngap menti jong sarkar India baka dap senem ke jing sangap menti jong sarkar India ya ke jing dawa LP jumi ti lakhat khandai tarik kalau da jia baka sarkar India kampan ai ya ka LP ngin penlong ya ke jing ya ki ke jongi ban penpau bangin persya ya ke jing menti jong sarkar India ya ke jing dap sisnem jong ke jing menti jong sarkar India ha beri bat kamat jong ka LP ti ngilai rai baka khandai tarik kandon ka jing ya ki ha kaleng jong ki district but ki civil sub divisional headquarters but ya kani ga jingaki ngila ngin IT ba ha ga jing stat jong ki ni ki district ki jongi kumno ki jingaki yu ki ba ngin ki jingaki yu ki ba kin jet la ne ki ba kin rai da makai hi rigi habandon hi ki mark of protest but ha ga khat kanai tarim kata ni wei ka ba arpat kumbang yong na ka por ba ni don kam ya ka ban ai mensim ni don kam ya ka ban kersiutia ya ki parari ki jongi hakaleng hakum kane ka por ka bomta ti hakalai potrik jong panai Desember ka badi ka sngi jong u khla kawat jong ka jem ru ko jongi ki anong ba ngela rai bakan ngin penlong da ki evening rally ki torch rally ya ka bangin ra ki dong musa kum kadak bangi aimensim kum kadak bangi kentu ban pen ki im ban pen kilung biang ya ka mensim ya kun ya ka mensim bele ka jong ka jam ru jongi ban dawa na ka sarkar India baka di ban aino ya ka LP bat kumju ru yo governor ba un soino ya ka muhor ila paswa ya ka LP resolution hat khandai tarik December ke MRC amendment bill kadang wan tang umpanai march tam bakala haus ne marja ko ti ki dei ka kawai ke diga bill ka ba sarkar mekhlehi ka pas kawai ke diga resolution ka ba baro ki MLA jong ka cela ki dakawai ka sur dakawai ka jimut ki railang ti ngamtharai bakan don kata ka jinglong febor kawai ya kawai henry nakali ang jungi la kranchai ba kadi ka kamram jong ulat jong ka jela ban ay ya ka muhor ya ke MRC amendment bill bat kadi kamram jong sarkar India ban pentri kam ya ka LP ha ka jela ka jongi